Khublei ïa phi baroh. Nga don hangne mynta bad i producer jong ngi ba dei Wainsuklang Pynruk. Mynta i Surjia Basumatary, ka long artist jong ka film Trai Ki. Te nga kyrteng jong nga dei Ringkini Sisiar, director jong ka film. Te hadien ba ngi la ïoh ïa ka CBFC star ticket hapoh Guwahati, mynta ngi la wan buh ïa ka poster hapoh Bijou. Bad ngin ap tang ka tarik ba lano ka nangne hapoh Bijou kin ai ka tarik na ka bynta ka jong ngi ba ngin ïoh ban pyni ïa kane ka film hapoh Bijou Cinema. Te kumba phi ïa kyrshan baroh shi katta naduh ki music video jong ka Marsa Shillong. Shillong, Shillong, hey, Mister Shillong, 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 hey, Mister Shillong. Ka long kawei na ka jingrwai jong ka Bapin Baibi, kumjuh ruh ka jingrwai Shabi Jingïeit. Shisha nga sngew dei tang kane. Phi pat dei ka mynsiem. Ïa phi ba ïeit ngam lah shuh ban klet. Ha pyrthei katba dang im. Jingrwai jong ka Bapin Baibi ba ki la poi millions lyngba ka jingsakhi ka jong ki, lyngba ka jingsupport ka jong ki. Te kyrmen skhem ruh ba ka tarik ban pynlait ïa ka film hapoh Bijou Cinema, kin ai ka jingkyrshan kumba phi kyrshan ïa kine ki music video jong kane ka film ka jong ngi. Khnang ba ka jingkyrshan jong phi ka long ka jingai mynsiem na ka bynta ka jong ngi. Ngi ruh ngim don ei ban ai na ka bynta ka jong phi, ngi tang ka jingkyrkhu kyrdoh ba U Blei un don ryngkat bad phi, ïa ka ban poi ka phiah ka shait ka khlaiñ. Khnang ba ngin ïoh ba ine don lang ha kine ki sngi ban sa pynlait ïa kane ka film kaba la ai kyrteng Rai Bi.